Hajala Mizoram ki kali arshakane ni ki tuk kila sangman kamai kamai ki taksi nadu kasnam arajar khan hiyo hanrai hagane ka jala makhliapat abala don ka to kan nikut ki samla ki bala persang ban yang halag jong ki kejat ba kamai di ki arshaka kalami ki jing persya ba kumjur kalami ki jing khang na kalyang jong ka district transport officer ka ditiu kala khang na marba kini ki ba kamai ha ponang ba shalong kemsim la yo iswa la ki license la ni ki jing bet Bakumta kala permit dak notification ba baru aktif ba kamai ki di bandon ki license ya ka ba on ai dekat office jong DTU. Kamta nakal yang jong kini kinongnya ya kini ki arsyaka rengkat ba kesang hitu. Menta ka sengi ka khala terik on tung kila di kendu ya DTU ka Iskasil district ba dilamen menyekran halo kan di kecing kamai jong ki samla hani honong ba shalong. Kajing kuat nak liang jadi samar kalau baki di menjo lo jong apps nak kamdaman pensuk ki pai ma baki kamai jengmut ya po baru ditiwa ya kata dia tambah ya kan ni rung sekan top apa kan ni ka anan rules resolution ba kibu maki kila ngi bangin hak ya kan sahabat ki bahe ba mental ada kamdai ka offline mentang ngi ajing mut ba lada dai ba kiwan ki pat ba man komentar baca ni ki por bangin sak keno bangin tan passenger lada wan ki pat ba ki kuat sing balik bu kum nungin kentan Hamadan kan bu kawai ka kot spa ada yu ima fi cun lah ta baki beri kiwan terwahi yang iban pen bu abang ingi yo kamai tangin net bet kata ngi su ngala request ni napo ban ngala kernya ta kapang ro ba lada dei sahabat yu kin pendung apo ka anang joki sangat ta te ngi yak la ban snai ab da jong man tam tangi wat sai ki IT mo ni hab le bun ki kam yak tangi sa la ban batai hadian abon dia ya kaba mentah ti ngin sai peki bukat ba kadang ya ke online jong karo video te kena samlang am khang hi ngai la dia kamai su tong ba yakini ki kena samlang man ladu kamai tang ong ka bha ba village cha online pat karo video nang tu hadin tang ila yo ya kani ka permit na kani ka license jong la jong denang tu ngi sala ban let ka ap jong la jong yang ngasu apil kan dia ya kaditio bandar kan ang ngi badai bon kumang apet ki social media ki comments ki bai bon ki kan tho ba kita ki nongnya arsaka tuk ki sim kabu jing sa henrai kani kamder ka sim kabu ya ka dor ba ki let ki tak singiling sim siteng re bat ki ong ba ki sim ram ya kata ka dei ka jing ai subha jong ki pat ba hi ngi bat ka jing ya kan stui mentaki ong bangi ngitan passenger kum haki lenti sengken kamdai ko batan kidiki bar kuas ki pat ba ngi takat tangas ko ban ai jing pensai halor ya kani kei ka ba ding sak comment jungi haki social media ki ngi ngakloy ba manu lada dan wei na kitu banut ban cakamat ban bu ka jing keli ngi ngakloy ban ai jawab ya ki mana kalian jonga presiden tengah susi ban ik itu mah yo dalami kani ka firm jungi hadan habot ki ketok ki nak kalian jungi ngiban be ngong bai ga nung kong hi ka fast priority kan dei be jungi kilo pa ki banang shan ni ki badai ki pa jung bre no trap bat ladak kim ton ki jungi hangta kan ya second shakinong bai kata kalong ni keren gitu ko basai bat ki don ka to kan ni kin hang ni kat kung ni ga notification ba hap abmen yi ki an ba teng mo kami ka jing kan tho hagin ni gisni ba kini ki kon samla jungi ki kit passenger ki khne passenger em klem kadon ka kintian mo klem ding mi tadam de ber quest pa ba ki sale mano banno tan kit kum to habo perthai le menta ka perthai social media yo sha no bede bikin na em na kalian juki ki khamle kum tawat klem ka permission nanga ru subong ngang ya le bo ki maki kinle ka jing ala ka jing sha no kamun ko bom song nong rem na kitu ki brew ki bakno ndre kai bakile kadai kajing betha ko jung phi kajing sngap jar jung ki pai ba la de ro pai ba hi wan chakmat ban kran ki jing sha patang ka ai ka ba kila le wat kini ki lokal taksi pan poi kajing ma tan rei ye wo menta ngirang ye kran chang ngirang ye ap sha stang ye kata ka ai ka bai ki kran mandi nang to ngin sa simpat senjang bat ngin ra ru ye kan ka notification ben ye kran hadu pasti leban ban pembet ye ki katto kan ye ki pendon kenang ba kim kan thop ye tai kan tian ba ba la don ba request hakane ban dik bu lit shaw te de ban exam long ban ai rung tai close kindiat kenang ba ekonomi ka kunrum kenram kan ndala don ban daga ai